Tito agni kapor hakapan kong ngasngaw banay kublay ya isya poson jongi ibayalam ya kanika jing syakri ke jongi hagani ka janmet jongani ka sni bat kunjuru ngasngaw banay kublay ya ki temen besan ki badai kinong syarai jongi hapo jong gani ka krum ya ki nong kitkam jong ka Presbyterian MG Group ya ki dukhot jong ka Presbyterian MG Group bat kabak karpang na benta jong phi upai lang jong ublay upaya don hapo jong gani ka group ha kabak phi la kloy ban yesim menta lang bat ngi ha kaban sha skor ya ka tin ka jong ublay kat kum gani ka subject kabala kadeu haning tengas nguru ban ai ka buram kabak khadu na benta jonga bat jong phi namar ba ublay ulaya lam nanti yang ikum kikun ke jong hadu kani ke kenta ke bamenta te ublay unang ya don rengkat lembat phi kani ka kenang bangin yo sak skor katu kani na tin ke bakui ke jong ublay bat kat kum kani ka subjek ke bala bu dan ke bala kedeu haning na benta jonga bat jong phi tangkawai kani ka jingkar pat ka barit jong akum u sakri barit jong utrai dia kini kapor ngam dalong utau briu ubabit ubabiang hakwan petsngau pi ka tin ka bakhuit ka jong blai namar bale nga ong kumta namar baka subjek sisin bala khut ka subjek ka bamut ka de ka kentin blai ka bakerpang hadu kata-kata ka bala bu da ka komiti jong ka Presbyterian MG Group dia kini kapor ngaku musakri ubarit jong utrai nga alada pisnyo bakidun ki jingduna ki jonga hangni hangte ngan ong yepi to snyo bha wada theu ya kita namar bangam patlong uta ubriu ubabit ubabiang hadu kata-kata ha kaban ngap leni ha kaban kren hapi ya kani ka subjek basakaweru kabangam da yo bha kalat ha kaban penkre ya kani ka subjek kabala kedeu haning hanrei ngan persngo pitang katu kani ya kani ke subjek kabala krensyai na beta jonga pat jongpi to kumtu philayo I ya katu ke subjek kabala kedeu haning baga thim jong ke subjek kaba ong tolong phi kiba khu naba ublei ulong ubakhu dangi perkhat ya kani ke subjek kalong kaba hadu kata-kata hakaban ya tai leni kaban keren ya ka ya kini ka bala pensyong nung rim terkum ka sithi ka banung kong u Petros uba u apostol Paul ka lenong ka banung kong bat ket khot ka bakhatsan ka lenong ka banung kong bat ket khot ka bakhatsan kikten ki ba ong kumne Henry kumba uta ubala khot ya phi ulong ubakhu tolong ma phiru ki bakhu ha ka jinglong jing imbaro nabala tho tolong phi ki bakhui namar manga ngalong u bakhui kumtani asngau ya tin ga jong blai to ngin pendam suah ka jingbuai kumni au blai citizen pat ngi wan hasla ka chat ka bakhui ka bagan tangai ka jong ne ko kodra ka ba mela yalam ngi kum ki khun ki jong me na do dang step jong ni ka sngi hadu ga ni ka khlimat ka ba menta ka bangi yo bat sakri ya me hapo jong ni ka Presbyterian MG Group tonang ya don rengkat lembat ngi ku konrat ki ai barok ki bangin seyo ban yakran hakani ngalong tang ubri ubarit Henry ka jing perkrek ka jonga kam dolong than ka papun sngok tenat yaki para bangai Henry ka jing persat mensim ka jong mi aublai kan long na benta jong ni iwei pa iwei tonang ya rap mame ku konrat kat bangi dang yakren ya ka ai ka bangi dei ban yakren na benta ka tin ka bukhoi ka jong mi tu ya don rengkat mat ngi na du basdang hadu kan dawai jongka sa skor ko kunrat yangi kum ki khun ko samai ai ba me min song kat hapo ki do nut ki sangi khanang bakan long ka jing sakri ka badan buron ka jing sakri ka ban pen imyak ka kerteng ka bakhoi ki samai dum ta sido bam chiku amen bana khublei ya ka nomination committee ka bala ibit yanga bangan yeng hapding jongpi ha ka ban sam ya ka ni ka subject ka baong tolong phi ki bakhoi naba ublei ulong ubakhoi
Lapar syong norim kumbang ala ong mene ka siti ka ba nukong u Petros kal nong ba nengkong gedekot ke bakasan terder. Kendian ngan batai yapi syapang kani ka jinglam perang lani syapang jong kani ka siti ya kani ka siti datho ya ka da u apostol Petros uwei na ki senran uwei na ki khat arngut ki senran u Jisu ya ka ba u ik bat u longru u senran u bala ban syanya ngiyo i ya kata hadin ka jingpla u Petros ba u Jisu ulong u Kris kala penlong ya u Kris ban syanya susu ya u Petros kumjuru une u Petros ulong ru u senran u basirhem ha kakam yalap hadin ka jingwan hiar u mensim bakut ha kasngi Pentikos ha kasnong Jerusalem dei u Petros baya lap tang ya ka gospel kat hadu baki lai hajar ngut kila kela Kristan kat no ka jing krau jong u Petros habang yas ngau ya ki kam ki babha ki jong hadu lai hajar ngut ki para mensim ki bala kela Kristan tang nakadaw ba u Petros u yalap ya ka gospel ka jong u Jisu Kris bat u Petros u longru u briu u baskem kata ka jingek u baslur ya kata ka jingslur jong u ngisyam baha ka jing yalap jong u ya ka gospel sya ki benta baper umat ya ka jing sya sitom ha ki weipat ki briu ha ki weipat ki briu Hendrai ka ka mami nang ta da ka jingslur jong u ong penban yaki katkum ka kam ki kam apostol san galonong gedkhot ka ar phundai ka ar phukundai u Petros uong ngidai ban kongo khamba ya ublei ban ya ubriu kan nu ka jis nyu krau habangis ngap bat shaskor ya ka jing yalam u mensim bakut ya u Petros ngi dei ban kongo khamba ya ublei ban ya kibriu bat kumta ngiyo i bang isyem ba u Petros walada umat kita kijingsya pensitom u klemken randin u yalap ya ka gospel kaba utrai Jisu ulasyanya hau kumju kalong yanga bat yapi ko ki para banget ki samla ki longkmi ki longpa ki badia don hapok jong geni ka grup Presbyterian MG utrai u Jisu ulasyanya ru hangi bangin tray ya ka mission jong ha geni ka pertai ha ka jing tray mission ni ha ban ya kendu si bon kita ki jing sha kren beng ki jing sha nyau beng kata ka jing sha la beng bat kum ta ter ni mat ya ki jing bat kita ki jing yele Hendrai ka dei yang ngiru bangin ong ngidei ban ko ngu khamba ya ublei ban ya ubleu ngidei ban ko ngu khamba ya ublei ban ya ka ba ubleu to mentako ki para bangai jong ka Presbyterian MG group tongin ya phai no syakane ka subject ka ba ong tolong phi ki ba khoi na ba ublei ulong ubakoi kani kalong kawai na ki benta ki bangi kum ki kun Kristan ni dei bandan haka jingim jongi namar ka tin ublei kadawa yang ni bangin long ki bakut namar mauhi ulong ubakut kumta habangi pai syaka jingpen im jongi kum ki Kristan
Kane kebenta kadon kame yangi bangin perkat ha. Ya kata ke jinglong jingim ke jongi. Langi long ni em kibak hui. Kumbala dawa da ka ktin ke jong ublay. Namar da shisha ke jingkui hi. Ngi don kam. Ya ka habaro ki benta ka jingim ke jongi. Bat kum juru ka jingkui ka day ban long. Haka imlang kesalang batkum juru haki balang haki ying kisam kejongi haki school haki jaka baro namar ka health department hi ka ong ba habadon ka jingkhui haki no kino ki benta ka don ka jingkot ka jingkia ka don ka jingkot ka jingkia kumta ka day yangi bangin sumar khoi Balek khoi hak benta baro ka jingim ka jongi bat kum juru hak bayadai bat ka saudong sakun ka jongi kumta hak ni ka benta nginam ya krenlut ya baro kita ki jingkhui hak bayadai bat ki saudong sakun jongi kene ka perthei Henry ngin ya kren halor ka jingkut ka jinglong jingim jongi kum ki kristan kumba ka ktin ublei ka dawa yangi bangi dei ban long ki bakhoi kumba ublei jongi ubangi syakri ulong bakhoi kumta krang bakan long ka jing yarap yangi ngin ya pe chua kabak kanu kata ka jingkhuj ka jong ublay kabak kanu kata ka jingkhuj ka jong ublay ka jinglong ba khuj jong ublay hila ban puli lebikos khat wei galung ngot ka ba saw pho saw ter shawa ublay ulong uba khuj ka jingkhuj ka long ka kata ka jinglong ka jong ublay ka ne ka jinglong khuj jong ublay ka day ka jinglong hok ka jong u ka jinglong ba bha ka jong u ka jinglong ba shisha ka jong u ka jinglong ba yai ne ka jong u ka jinglong ba jamnut ka jong u bat ka jinglong bala ban shania ka jong u bat kata ka jinglong ka bajanai ka jong kata ka jinglong ba khuj jong ublay hi ka long ka ba omdan thlit briu bala ban batai ka long ru kat hadu bandawan ra ya kata ka jingshai bateng shan kum kasngi ka ba long kata ka jing teng san ba pernai jong ublay jongi ulak ranshai hau Moses haba Moses ukwa ban yo i markmat ya ublay puli ya kini ka benta Exodus live ulai ngala nong dekhot ka bakat pra pin session Henry ublay ulai atus kam hau Moses ba ubriu umla ban im tang lada un yo i ya ublay ubriu umla ban im tang lada un yoi ya ublay kane kanam theo kane ka theo om tang ya kito ke jingkrau bat kata ka jingdon bor ka jong ublay Henry ka theo kham tam e ya ka jinglong bakhuj ka jong u kat hadu ba kata ka jingkhuj ka jong u kat tengshan pernai ha ka ba omdon shisha ubala ban nud habapet ya ublay kumba ulah hadu kanu ka burom ka jong ublay leni ka burom ka jong utrai jesu ha ka ba kata ka jing teng shan jong u kala penala ya kikmat jong usol ka jing teng shan jong u kala penala ya kikmat jong usol jong ka Tarsos
hadu ka no ka long ka bakrao kata ka buram ka jinglong khuj ka jong ublei om la shu ban perkhat da ka jingmut briu kumta kumba ublei ulong ubakhuj ha ki ei baro udawaru nangi ban ngin long ki bakhuj nadu napo hadu shabar te khnang bangin syam ya kata ka jingshai lane khnang bangin khamsha susu ngin ya pe kato kanni teli kimat ki bangi dei ban penlong khuj ha ka jingim ka jongi kum ki khun ki jong ublei to mentangin ya pe ya kini ki benta ki bat kong santam na benta jonga bat jong pi ko ki para bangi ka benta ka panengkong ha ka ktin nong wei ngila ban ong hat ka bamut ka dok nut khuj ka dok nut ka kentin dok nut ka don ar teli ki jimut yo le se don na piding jong pi ki bala singo thu balai ka dok nut ka jongi ka don ar teli ki benta bar yo le se don na piding jong pi pat ki bom singo thu ya kani tongin ya sngap ya kani khnang ba phin shai kumjo ya kitu ki bala shai ru phin se shai susu ka wei ka bangi ong udonut ka bamut delivers but ka wei pat ka bangi ong heart of mine lani ka donut livers lani donut ka theu ya udok jam pathrang kadba ka donut heart of mine ka theu ya ka jaka shong ka jong ka jing im jing long ni kata ka rukom im ka rukom man kata ka jing im ka jonga pa jong pi ka bangila ban khot ha ka ktin nong wen ha ka ktin nong wei heart is considered the seed of life heart is considered the seed of life ka ding son hi ka batai bat ka ong baka donut kadai ka mensim ni ka jingmut jing perkhat ka jong u ni ka briu ka jong u ni ka briu deina kata kadau ba usim Solomon uong tori khop ya ka donut da ka ba sumar naba naka kinwan ki jingmi ka jingim Proverb sao ke lenong dekat baat mulai. Ban pen scam ya kene. Ka donut ka dei ka jaka song. Ka jong ka jinglong jingim. U jisu uong. Naba. Na syapok ka donut ubriu. Kin mi no ki jingmut baman. Kin mi no ki jingmut baman. Ka no krau habang isngap ya ka tin ka bukhuj ka jong ublei phila snow thu shai mantaba ka donut ka jongi ka don artli kumbangi donru ya kalanti artli ka we kalanti ka bakhim bat ka we kalanti ka bakloi ka donut ka jongi ru ka don kumta ka we ka dei ka donut ka we pat ka dei udonut phila snow thu shai ba udonut ubasisa ka song ka jing im bat ka jing long ten rai ya ka jing don rangkat jong ublei na beta jong ngapat jong pi ka benta ka baar khuj ha ka jing ye dei para briu khuj ha ka jing ye dei para briu uno ubriu ubalakha ha ka perthei udon hapo ka imlang ka salang dakan mau ko ki para banget ya kane uno briu ubalakha ha kani ka perthei udon hapo ka imlang ka salang kata ka kentup lang ha ka snong ka thau hayo ha hat ha ki jakale tre lekta ha ki jakap ha school pule puthi ha ki kenja imlang newat ha ki kunhun balang kristan kumta baro ngidon kajingya dei bat ki wei pat ki para briu
ha kani ka jingya dei bat ki wei pat bun sin hi ngim jus ngau thu habangi ya tengku ne ya pher jemut desngap khu ki para bangai ka jingkran sha yang ne ka jingya dei para benriu kadai ka bat don kam tam na benta ka jonga bat ka jong phi ki riu temen men shwa ki juong ka no ka jing bakla ha ka ba yadei bat ki para briu ka long ka ba kham sitam ni ka ba ban pen bet kloi ni ka ba ban pen bet kloi kumta dei ban husiar ba ha ka ba yadei bat ki wei pat uji suang hau mathayo san galanong khot ka ba ar pholai bat ar phosau tar kum to shawa phila ba puli dala dehi ladam ni ai ngu ya la ka jing ai ngu ha ka duan bat hangta men kan mau ba uparolok jong me udon ai ru ban modui yame tu no ya kata ka jing ai jong me hakmat ka duan tu khile no ru ba men yo suk shwa ba utau parlok jong me anda kumta te men sawan ai ngu ya kata ka jing ai ka jong me susu ka ktinu blei ka ong lada pimap ya ki briu ya ki jing rengkang jong ki ukpa jong phiru un om map ya ki jing rengkang jong phi das ngap ha ko ki para bangai ya kani pilaban syam ka gospel mathiyo san galanong akan riu galanong khot ka bakhasan lada pimap ya ki briu ya ki jing rengkang jong ki ukpa jong phiru un amma ya ki jing rengkang jong pi ladang idon ya kani ka jinglong bat ki paralok jongi ujisu ukhot yangi da ka ba uong to yesuk no kloi bat uba yale bat me kumta hangni ngis ngau thu shai bangin long ki ba khui ngi dei bandon ka jing khui ha ka jing ya dei bat ki para benriu baro khnang ba ubleiru undon rengkat lembat khnang ba ubleiru undon benta lemmat ni ha ka jing khawai ya ka ktin ka ba khui ka jong utrai ya ka jing pen khui tin ka jong kabenta kabalai ka de ka jing penkut apostol Paul wong te habala pelajim yapi na kapok bat balap long sakri yapi ha ublei pi la yo khet ya uso jong pi sha ka jing penkut bat kaba kut kan long ka jing imbom jikut ke ka jing imbom jikut kane ka day kabashisha dashisha kane ka day namar kata yang abat yapi bangi day ban yai sumar bat ban husyar bat ban minot ban im ka jingim ka bakhui bandon ya kata ka jingmut jing perkhat ka bakhui bat ban long ki bakhui ha ka jing ya dei bat ki para ban riu khnang bakan om long ka bapet ngau bha ya ublei khnang bakan long kata ka jing ka bapet ngau bha ya ublei na banta ka jing le bha ka chong ublei na banta chong na ban chong pi bat khnang bangin yo ru ban poi suk sha bening onda ublei ulawan ban shao yanga bat yapi kum ki kristan ka jingkhot yangi ka long tongin bat scam ya kata ka benta tongin yaimi
yat man la kasngi rengkat bat kane ka khubor khnang bakan long ka jingkar khu ya ka jingim ka jonga bat ka jongphi bat ha ba ki wei kimpet shangi kum ki kristan kin yo i ya ka dur jong ka jing long khu ubrei ha ka jingim ka jongi bat makiru kin pediang ya ublay kaktin ublay kaya thu syai yang apat ya piku ki berabangai ladang ya i ya kita ki para marjan kejongi ladang ya i ya kita ki para berjongi wat ladaki kim i yang iru Henry lada pildon kata dak jinglong ku ya ka jingim kejongi ublay undan ha ka jingim kejonga bajongi Tetang kini ki kentin ki bakendiat ngam yo ban batai syai hapding jong pi leng ba ka dika subjek kepala wan ra da ka nomination committee kepala ayang akan ni kebentah kebangan keren ya pi ka dika subjek Henry na keren ya ka kat kum ka jing syampang ka jonga yo le se ba ka dika jing keren ka jonga kamla ban ai pen jing pen hun ya ka men sim ka jong pi Henry kane kalong tang ke jing batai ke palang kot ke jonga kat kum ke jing syampang ke jonga ya ka ktin ke jong ublay tolong pi ki bakhuit nama ublay ulong bakhuit na khot nga wer ya pi barok ki para banget ba em menta ki badon menta bat kum ju ya ki bomdon sesnap ya kani ka khubor ka jinglong khuit ke jonga per ke jong pi per ke jinglong khuit ke jong ublay tu ya snap ya kini ka khubor na ka ktin ka jong play baka khubor ka ktin ka jong play ka keren ayu na benta jong apa jong pi ngin pen khu ya ka do nut ka jong apa jong pi unor wai shaman simur wai pen khu ya do nut jong atrai namar ba usngau ulong ubapo kum tangiru to ngin long kita ki bas ngau rit man sim ngidei ban long ngidei ban ngaurit ya la ki jong ki pap ki bangi don ha ka jingim ki jongi bangin phai no na kita kelenti paman ki jongi bangin long kita ki bakhu hadu kata-kata te ublei un karku ya kini ki kentin ki bakendia ublei un ya don rengkat lembat pi ki para bangai baro ki basya skor ya ka de ka kentin ke jong ublei ai bagani ka ktin ka jong ublay kan yai ne yai sa hakitendong skor ka jong pi blay na ka bentang brom jong amen